Kalapalat shipeus ne menta ngela persang banwat pnia ya kajing sisa ha kabai dei bat kajing keno baki kenthai kasi kidai ki padi ya kajai benriu handrai kajing sisa pat kapau babun sin kidai kirang kasi ki pedon kti ha kene kakam kabang yo iman kapor kalong tang katok ani kilong kemi kasi bat kidekot katur lani thma urang li juki ki basumi tang banyada ya kinong di bar jala ha ki yeu kum ke yeu do bat khandai lat kil kalalong ki sur pendon kam jong ki bar jala kalong sisa ka basneu si ban yo i babun ki septing ban pen pau ya kajing sisa handrai ngi kloi ban keno ya kin khenthai khasi baki yada ya ki bar jala baki don banta ha ki kam benami bat ba kajing song kha khle ka baki bar jala ki pelong ya kilong kemi khasi tangkum ka trading license hapo hen yutrem handrai kane kampat dei setia ka basisa mano babat por haki jaj menriu khasi haki dor bar sinong haki dor bar hima haki district council ne haka ying assembly ke jela mano bapenya ya kamuda kompleks bat ki yeu he kum ka khandai lat bat yeu du mano ba ai bor bantai bi a nya ki kharkhana balong trai ki bar jela mano ba ai residential certificate shaki bom dei khasi mano ba wanra nong trai bar jela de ki hajar ngun namar basiu dunador mano ba dor menta ha kajing persang ti uranium mano ba ajing bit bantai ki ceka mane blai ki bom dei khasi mano ba penrung bi a nya ki khar bangladesh shalong hato om dei bun na ki rang khasi ban keno tang ye ki kinthai khasi ki badi jai benriu kalong ka babakala bat ka ba omla ban priang ka history ka pen kan mau yangi badai ka phan nong lait ka kanthai ka bachelor ka bala penyap ye ki he sipai phareng ha ka por bangi khon thma persha ye ki british shu dai imais peleliti longdo langrin kalong kemi bat kanong lam ka persha jur ya ka uranium hadu bai la khlat no klembi setia ya ka spa klo tangka ka sarkar india hadu menta ki babun ki waipat ki kanthai ki bala penek pensa ya keriti ka store nadu ka jing pendon kam ya ka jan kersha jan sem ka badai karim tenrai ha ka rukom imu kasi wat haba kapor ba ka perthai menta kanang kala terneng ban rem kensha kapor kala dai ban priang ya kajing sisa ba ki tobun ki dai ki rangkasi ki badon menta ban penjot ya ka jaj menriu na ka menta kajing raha pisa ne kwa bor sensyar handrai ki don ki kato kan ne ki kenthai kasi ki badi ya ka jaj menriu handrai ngi dai ban kan mau ba ki ne kimla ai ban yele persha ya ki bor sensyar ka babat ki rangba khasi kum ka dor basnong ka hima district council bat ka sarkar jela lada kini ki bor sensyar ki trikam hok nak pentau khasi ka isi bathmai ka ke JDC ka pasensyar upra ka dei ban khang lak chi sandon ya ki besong kha thamai bat ki nawai ha ka ba ya dei bat ka jing yo banta ya ka hok hiar pateng bat ka khandeu ka siap ukhasi kumbal product nda ka isi barim hapok ka jing lam jong uba HS chela